Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachumiere, Shillong. Contact 9863567162 or 6009322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum Kong Melinda Tympuin, kaba la 38 snem ka rta na ka shnong Risiang, West Khasi Hills District, ka la mynsaw jur hadien ba ka petrol kaba dang thmu ban theh ha ka machine ot dieng ka la kem ding kynsan ryngkat longkurim jong ka u Bah Valentin L Marahilong, uba la 49 snem ka rta. Katkum ka jingïathuh u Bah Valentin, kane ka jingjia ka la jia ka 21 tarik u Rymphang 2025, katba ma u bad u kurim jong u lem bad kawei ka khun ki dang don ha kawei na ki jaka trei lyngkha na ka daw jong ka jingkem ding ka petrol kaba ki dang thmu ban pyndonkam. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ïa ka petrol kaba ki dang pyrshang ban theh ha ka machine ot dieng, kumno re kumno ha ka jingbakla ban pynhoit ïa ka petrol, bad namar ba ka don ka ding kaba meh hajan, kumta ka la kem ding ïa ka kurim jong u bad kumjuh ïa u ruh bad lait noh ïa ka khun jong ki. Ha kane ka jingjia ka Kong Melinda Tympuin ka la mynsaw jur na ki bynta jong ki kjat, kata naduh ka syngkai sharum kumjuh ruh ki kti, katba u Bah Valentin Marahilong u la shu mynsaw tang malu mala na ki bynta jong ka kjat. Kaba sngewsih ka long ba hadien kane ka jingjia la ar taïew kynthih ki shu shong bad sumar ha ïing, katba lah namar ba kim don lad ba ban palat ka jingduk, hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ba la don kawei ka longkmie lem bad ki bahaïing jong ka, tang shu ïoh jingtip mar mar ki la leit shaw ban ïalam noh ïa kine ki shi kurim kiba la mynsaw sha Civil Hospital Nongstoiñ ban ïoh jingsumar. 21 tarik, sngi ba wan thadut sha la sha khlaw, mut ki kati shwa shipang te thep petrol, ju nang ap ïeng nga nang ap thep, te i pynhot te sa kem ding. Ngi mut thiap la mla re, chi ïa ka thrup to. Nga la kem ding katu, ta ka lok jong nga la kem ding. Te ba nang ret ïa katu nga ruh nang ding ïa kane ka petrol. Te nga khlem lap ring ring re ïa ka, ka ïoh in palat ka. Hadien kata nga sa khie ret na shabar. Sa khie sam pat da ka byrni, sa ka ïap na katu. Mar la in ïa ka skat, petrol, sa don hajan kata ka ding, ïoh pynthah ka hoi, sa pynthah. Pynchim tu ka sertap, tu khati, tu. Machine ot dieng. Machine ot dieng. Lai ngi. Ma phi? Nga bad ka lok bad kata ka khun ruh. Kata ka khun khlem ja ai ai. Ka jingïadei ka ban ong paralok haduh kata ruh em, ban ong bahaïing ruh em, hynrei ka dei ba nyngkong ka dei ka lynti ba u kpa u trei ktah ha Rsiang, te ïohsngew ïa kane ka khana. Te u dih peit, te ynda la dih peit, te u pynsngew ïa nga, te ynda la pynsngew ïa nga ka dei ïa kata ka jingshitom, te nga ynda la mit ka dei, nga pyrkhat nga mit bad nga puson nga sngewsuk rap ka mynsiem ban ong ban shu khlem ïoh ji mo. Te wat la nga khlem lah ban dih peit da la ki jong ki khmat, hynrei nga nang pyrkhat ba ka dei ka daw ba khyndiat. Te nga phah ban shon dur ïa ka khon bad ngan send. Te ynda ki khon ki la send ïa kata ka dur pat te, tad ban peit, wa nga lah ban peit da la ki jong ki khmat, ïa kata ka jinglah long jur bha ka jingsaw. Te nga pyrshang ban contact ïa u Doctor Pariong mo ban kylli ban pynthew. Te ban mut ban shu pan dawai ban tah. Te hynrei u doctor u ong ba nga lah rat ban ai ka dawai tah. Ha ban shu rah ha hospital. Te nga la pyrkhat khyndiat ba kumno ngan lah ban ïarap ïa ki mo, namar ha ka jingpyrkhat sohmen nga sngew kulmar jingmut. Hynrei wat la katta ki nga pyrshang ban phone lem ïa ki paralok parajor katto katne ngut. Te lyngba ka jinglong long la kloi jong kita ki paralok, te nga ïoh ban phone ïa iwei i longkmie iba dei na ka Nongmawkhlam. Iba dei ruh ka Women Commission Nongstoiñ Diocese, iba dei i Seng Sipul Dkhar. Bad lem ki paralok kumba arngut na ka Parish Mawkhlam. Te dei namar kata ka daw nga la dep ban ïathuh ïa ki jingjia baroh khoit. Te ngi ïa pyrshang ban ïa wad lad ban wad ïa ki kali lane ki ambulance mo ban ong ban wan ban phah sumar ha Civil Hospital. Te ynda ngi la lah ha Civil Hospital ka shen jingeh khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingpang. Te na ka liang jong i doktor i khlem mynong kumno, i khlem nud shuh ban ong ban inbuh ha kane ka jaka sumar namar ba i doktor i shim shuti iba dei peit ha katu ka janmiet, janmiet 7 tarik mo. I khlem nud shuh ban buh, i la ong ban kit ha Civil Shillong. Te ha kata ka jingïamuddur ban ong ban kit ha Civil Shillong ka long kaba eh namar ma ki kim dei kita ki briew kiba don kiba em, ki don ïa kata ka jingpang ka jingshitom katne ba kane ruh em, kim shym la lah ban ai ïa kata ka jingsumar kaba paka. Te ha ka liang jong ki ngi la kylli ngi la bynriew ki ong ba ngin ïa leit phai biang ha shnong lada ka long kata ka dur. Te hynrei da ka jingsngewkhia ngi ïa pyrshang ban pynsngewthuh ïa ki bad ha kajuh ka por ruh nga kyrpad ïa i doktor bad i doktor i la ai ïa kata ka kyntien kaba pynsngewtynnat bad pynsngewhun ïa ngi kum ki nongleit shaw ba i ong sah shuwa hangne shimet ïa kaba lashai ngin sa peit noh lashai. Te kata ka la tang pynsngewhun shuh shuh ïa ngi ki nongwan ban ïarap mo. Wat la ngi long khyndiat hynrei da ka mynsiem kaba sngew bym lah ban ïohi ïa kata ka jingeh, ïa kata ki jingjynjar jong kita ki longkmie lane ki longïing longsem kiba duk kiba shitom. Nga ha ka jingshisha ngam da dei kata ka longkmie kaba ngan shang shane shatai lane ba ngan ïohsngew ïa ki jingeh jong kiwei, hynrei ha kum kane ka por nga sngew ba ngam lah ban shah, ngam don ha kano kano ka seng lane ngam don ha kano kano ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Hynrei nga long kum ita iwei i longkmie iba nga ju don barabor ïa kata ka mynsiem kaba nga ngam lah ban ïohi da la ki khmat lada nga ïohi ba ki duk ki jynjar lane ki pang ki shitom. Sa kawei ngi kum kiba la ïohi ïa kane ka jingpang ka jingshitom mo. Te nga buh lang ïa ka jingkyrpad ïa ki longkmie, ïa ki para longkmie, ïa ki long para longkmie, ïa ki kat kiba lah ban ïohi ïa kane ka khubor. Ba na ka liang jong ngi ha ka por ba ngi wanrah shane ngim shym la kot la i bor, hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang katba lah. Hynrei na ka liang jong ngi kiba ïa sdang ïa kane ka kam ban leh isynei ïa ki bapang kiba shitom, kiba duk kiba jynjar. Te nga buh kawei ka jingkyrpad ba sngewbha ban phai khmat lem sha kine kiba pang kiba shitom. Bad ym tang ka pang ka shitom, hynrei ka ban ha ka jingduk ïa ki, ïa kaba ma ki kim shym la lah ban wad lad lane ban thaw ki lad ban sumar, ki la shu sah ha ïing, ki bha, ka bha ïa ki. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, ki sngew ba ka bha ïa ngi ba ngin sah ha ïing, la ngi long ha kano kano ka dur. Hynrei nga kum kawei ka longkmie nga buh ïa ka jingkyrpad sngewlem ïa ki paralok ki parajor, ïa ki paidbah baroh kat kiba ïohi ïa kane ka khubor, sngewbha ban ïarap lem kat la ka jingkot i bor jong phi.